Kani kadai kedudashan Meghalaya bani pediang sebai pi baro syakatup kubor mentaga canmit. Syuaban pai syiki kubor ki babnia ini pechwa yakimat bakongsan. Kamyo jam kacing pelai khajna bat ke emlang salam. Kentho unong yalam ke Kongres ya ka VPP namar kacing long arsap bat yalam bakla ha kacing alap election. Kentho ka UDP ya ka cing penbor jang ka VPP ya ka artikel laispa nyokuwe ha Meghalaya. Kiyo ka Meghalaya ha kabaya kun persya ya kacing di drop ong menteri ka sarkar jala ubak polling do. Chief Secretary ka Meghalaya yang ka STEM Lab bat Soil Carbon Detection Unit. Kikubor ki babnia. Ha kamang tingka jong ka sarkar pedeng arhajar arpausan ka menteri katanat platingka ka Nirmala Sitharaman. Kala kedau ya kilat kilenti ban kentiu ya ka yok kam yok jam kham tam lingba ka kam jingok kai perthai. Kacing ya trilang bat ki samla bat kacing kershan ya ki nongrep bat ki long kemi. Kicing terwa bakongsan ki kenthop ban kentiu ya ki sanpau tali ki caka jingok kai perthai ban penyok ram na ka mudra na ka benta ki yang basa ban penya ri kacing penyo internet syaki skol nong kendong bat ban penbuan ya kapisa na kabenta ki skim ai jingbam tayment ka sarkar ka thmuru ban seng sanpau hajar tali ki atal tinkering lab ban kentiu ki kot puli hakiktian ka India bat ban bo arspa tali ki daycare cancer center haki hospital district ha usnem arhajar arphundriu nalor kata kani karukom siu khajna ka bathamai kan pelat khajna ki briu ki bakamai hadu khat arlak tingka ka chisnem ka balong ka jingarap ka bakraw ya ki briu patba for employment-led growth. Top 50 tourist destination sites in the country will be developed in partnership with states through a challenge mode. Land for building key infrastructure will have to be provided by the states. Hotels in these destinations will be included in the infrastructure harmonized list. Saksham Anganwadi and Poshan 2.0. Saksham Anganwadi and Poshan 2.0 program provides nutritional support to more than 8 crore children. 1 crore pregnant women and lactating mothers all over the country, and about 20 lakh adolescent girls in aspirational districts and the Northeast region. I am now happy to announce that there will be no income tax payable up to income of 12 lakh rupees. Unong yalam kaseng Congress uba Ronnie Willingdo ula kentho ya ka Voice of the People Party halor ka jingle jongka da ka bakdau ya ka jingbam yahap ha ka jingyeng jong kaseng halor ka article lais pa nyopwe habaya kun election ha KHADC ba JHADC uba lingdo ula kentho ru ya ka kartong ka VPP na melim ka kong ai bandap len lingdo nong lan da ka bakno ba kala yalam bakla yikinong thap wot halor ka kardan puli jongka uba lingdo ula kentu yakinong thap wot bakem dei bansha pengop ha kicing thombor jong ka VPP da ka ba pen kan mau badai ka Congress ka bala aibor ya ka 6 schedule jong kariti senchar kari banyada ya ka hok jong ki trai ri trai mulung akannya dong mengalami kuliah theology redang ilap ka feedback jami she's only 12 pass from Laban Presbyterian High Secondary School menta phimut ban pendu no ya ka rukom senchar ka bobu long shwa man shwa ladam don 371 haban panchayat dimdon dorbar himam don dorbar rai don dorbar chinong shu pj benriu unong yalam ka UDP uba deiru menteri ka sarkar jela uba polling do ula ther ting e ya ka ching terwa jong ka VPP ban pentre kam ya ka article laispa nyop huwei ha Meghalaya da ka ba ong baki artli ki kendon article laispa nyop huwei bat ka 6 schedule ki long ki baya pher bat ki bomla ban penyahap ula batai ba hangno bala pentre kam ya ka article laispa
Nyopuwei ke Autonomous District Council Kimdon uba lingdo ula bancer ba kacing sensyar ba menta ka Meghalaya hapo ka 6 schedule kaladap ban pentikena ya kicing ada na ka benta ki try mulung kentup ru ya kicing pelan na ka Citizenship Amendment Act ula pen pau shushu ba ka UDP ka bu hakmat daki kam daki ktin da ka ba penet jingmut ha kicing mi da ka ba penki ya ki pat ba da kicing kren. I think certain political parties are so confused because they are fighting elections to the ADC and talking of Article 371, which itself is an entirely different agenda that has nothing to do with the 6th schedule. If you read 371 and the 6th schedule, you will definitely arrive at the conclusion that they are two separate provisions of the Constitution, and therefore applying 371 to the 6th schedule areas will lead to so much of confusion. Menteri Katanat Social Welfare uba polling do ulapan bana ya kecing kiu jong ka Meghalaya ban persya ya kecing di drog kontop ya kecing thau ya keken hon pulit ka bakar pang ka badon ya ki kor ki bor ki bakat kum ka juk bamenta ula banjur ya kecing don kam jong kecing adon bentalang jong ki pat ba da ka bakdo ya kecing kersyan na ki bor snong kum ka maulai taun dorbar bat apa mau prem ki bala terwa ban thau ya ki Village Defence Party ban yarap ya kecing ada na udrong what happening kicing kum gajalak bayat leng ba kicing khayidrong kham tam na Myanmar uba lingdo ulapan pau ya kicing kermen ka dream mission ka badan kamang tingka ka ba san phoklo tingka kadang yai beteng banyele persya ya kicing di drong. It is for the first time since the creation of Meghalaya that we now have a dedicated police team headed by an SP with an office building of its own, with equipment and technology that we have seen the public incineration of seized drugs, where the Honorable Chief Minister of the state was also present. Chief Secretary ka Meghalaya uba DP Walang ulapli ya ka STEM Education Lab bad ka Vasundhara Soil Organic Carbon Detection Laboratory Hashalong. Da ka banjur ya ka jingdon kam ban ya trelang hapdeng katanat trekam gajala kum ka nektar bad nezat. Ka STEM Lab balapan wonder da ka IISER Pune bad ka Curiosity Gym Mumbai katmu ban ajing hikai da ka kti na ka benta ki shispa tali ki skol Hashalong. Kini ki project ki angnut ban kentiu ki rukom rep ki bane bad penyaso ikini ki artali ki benta hapdeng kecing tip theory bad kecing pendon kam da kecing tip bad kecing shempang. Present, this STEM lab is operational at 2 schools only in the state of Meghalaya, and you see these young boys and girls, class 5 to class 7, then class 8 to class 10, how they're demonstrating all the equipments that they have developed through the STEM lab. Class 9 students are learning coding on their own with, of course, guidance from the teachers. It's something that is path-breaking. You know, usually coding is done at the undergraduate level, but now at class 9 they're doing it on their own, and they're developing robotics, they're developing, very state-of-the-art technology over here at the school level. So this will leapfrog and will ensure that the students go to a different level altogether. Ka concert jong Ed Sheeran HJN Stadium juga Shillong kabanlong hakakat arterik urampang. Lakmi lenti bakan kring hadu arpau nyau hajar ngut kipait ba hakaba palat riopau nakashispa kin wan na shabar gajala Meghalaya. Ka sarkar jala ka yatrelang bat ka book my show bat ka board senchar district ban pentikna bakan long kabayat bed yai reti. Banyadai ki jing sniu jong kamadan an pendan kam daki tiar yada madan ki bathamai ki bala pendan kam ha ka concert jong ka Coldplay ha Mumbai. Ki he jong ka book my show kin jurip ya ki ching pen kre ha ka riu tarik urampang.
to follow up on preparations being made by Book My Show, the organizers who are bringing Ed Sheeran to Shillong to perform on the 12th of February. Since it's a major event and we will be hosting one of the best known contemporary international artists. So we wanted to ensure that all plans are in place. Hanong Stein, San ngut ki kertong, bakentop ya arngut ki MDC Barim, kila thep kerteng na kebenta ki election Banwan Sha District Council na West KHASI Hills, ki kertong ke HSPDP, uba KP Pangyang, ba Australi Rashir, bat kakong badariti lingdo nonglain. Kabadai ke kertong kentei bamarwei bawan thep kerteng, lawan senran da ki hajar ngut ki nong kershan, ki weipat ki bala thep kerteng ki kentop ya iba Cardinal Soshang na kaseng NPP na Maushenrut, bad uba Bormanding Nonglang na kaseng INC na Ramrai Jerngam. Ki kertong kila pensngau ya gijingyo ijngai jengki na kabenta kalawei jong ke district, da kaba pensngau ya kimat rekam jengki lada ki syak jiet ha kani ke election. Kajing sanut kajungi kalong kani. Baka 6 schedule. Kablalong kasti bak ikhtiar jong ke ri bak chai bende. Ka sarkar India hanadu ka por mai idang don kala khati no ya ka por jungka kumta kumbai mai iju dawa badai ben khain bor ya ka sikjul kham ba ka jaibri kan khain bor mila sha khati bor lengba paragraph 12a de menta ka parti jongi kan yeng bat kan ya yeng kala pha ya ki jingdawa na ka semche ka sor India badai ban amen ya ka sik schedule Day ban penbaik ya ka para 12AB. Kidon baro arpo kendai ngut gi kertong bakentop khadwei ngut na kaseng NPP, kendai ngut na kaseng Congress, saw ngut na kaseng UDP bat saw ngut na gi kertong Shimet. Henin kasi kila thep kerteng na kabenta ki election Sha District Council. Ki kertong ke NPP bala kershan da UMLA ka Jowai uba wailat miki shala kila banjur halor ke cingtmu jengki ban penbha ya ki jingyo pisa jong ka council ban kentiu ya ka roi kapar bat ban penne ya ka riti ka dustur. Uba shala ula penpau ya kecing ngos kham ban job bun teli ki shuki ha kani ke election ka thonggo khabat win I o bongam ti bhagawan ka por we kiteki MDC klam te ngana musniawo hanrai I de yoi na do wa kani ke EC rap ko o snem arjar khat khande jan woro ye kan mui he por warap ye kani ke EC le ka pelatang ka yong ke council de mantra go wuti te dep nei te he ti por wan no covid arsnem le waro jan ye kan mui haga arsnem jat kan mu pi mem ka royalty la mem ka revenue la dong estate la mem ka jingki jingkan la mem ka revenue kaman uyuluti ka te royalty henry han kat te le ka state government mem ka support in council kaseng khun hinyo trap National Awakening Movement Knam kala thep kerteng ya uba aiban nong siet na kabenta banya khun ya ki election sha KHASI na Mauhati constituency la senran da ki nong yalam kaseng bat ki nong kershan uba nong siet ula kdo ya ka thong jang u ban yada ya ka hok riulum bat ban kentiu ya ka ching thau an hapo ka KHASI na kabenta ka bha kamiat changki trai mulung ngan persyang ngamong bangala ndai kani ka te kalenti kabang ngan ya kun kun kristan wala ngamdan ka spa ngamdan ka phau ndai ladang adon kitaru ladang ngamdan ka ta spa man sim ne ngamatla ne ngapulut no skor na ka banta ka jing senjor jong ka an ha ka bedai ba ka district council ki kertong ki bala thep kerteng na kabenta ki election Sha District Council ki la mat phang ya ki mat bakongsan u kertong Shimet uba lambol mangyang uban yakon nan nongkrem constituency ula banjur halor kecingdon kam ban penklan ya ka 6 schedule
Ikong Daniela Nonglait trong kaseng BJP na Maulai constituency ila penpau ya kecing sengau kia halor kecing duna trong kilong kemi ban mi khmat hapo district council u kertong kaseng BJP ba ken cyber lingdo na malki lain kra ula kentu ban wanra ika an ban persha ya kecing petseng kat ba uba fairlock di rengsai na nong thamai ru ula thep kerteng yala di u kertong kaseng kongres ba George C Sun na mau plang ding ye u la banjur ya kecing angnut trong u banyada ya ka hok long trai kendo Mikwa penyikran tak bersyaik kita kalau ban penklan ya ki riti ki duster tiba mengikum ginong mikmat bila ya hagini ki bonteli ki senam dia ngasai hakat ni kasihan ti ailat no yang aku bilang kemi bangan rong mangala pet ya ka district council keduna hakilong kemi bikin long member hak district kanong rim kabaningkong ya kalong ban penek pensa ya kejong kerpang jong ke ri pekerjaan pendiu jongi ba kita ki kendo ki siap ki keriti dustur jongi but kepada kongsan ya kalong ban dang penkup bor susho ya ki snong ki thau ya ki et ki hima ya ki dor barkur bat kiwe mentangin pet ya kecing long jingman kasun beneng syatura kecing kreat kalong khatsan degree Celsius bat kecing shit kalong arpopra degree Celsius kecing sngam ka hau kalong laipo na kashispa haba phai pat hanong ba shilong kecing kreat kalong 0.r degree Celsius bat kecing shit kalong khanyo .r degree Celsius kecing sngam ka hau kalong ripo na kashispa kat ba hajawai kecing kreat kalong khandai degree Celsius bat kecing shit kalong arpo degree Celsius kecing sngam ka hau kalong ripo na kashispa kasun beneng kanrang hatura bat jawai haki babun kicaka kat bahas shelong kala bandon kecing hap slap bat kecing dum lo kendo bamalu malah hakikat tu kani kicaka syuaban poi syaka bakut jong kani ketup kubor ngin yap pai biang sasisin yakimat bakongsan kamang tingka jong ka sarkar pedeng arajar arpausan ka pai khmat syaka yok kam yok jam kejing pelat kajana bat ke undang salam ka Kongres ya ka VPP namar ka jinglong arsap bat jingalam bakla ha ka jingalab election kan ka UDP ya ka jing penbor jang ka VPP ya ka article lais pa nyo phawai ha Meghalaya Meghalaya hakabaya kun persya ikijing di drop ong umentri ka sorga jela ubak polling do. Chief Secretary ka Meghalaya ya ka STEM Lab but Soil Carbon Detection Unit. Te paralok katungi lapoi syaka bakut jong katuk kubor jengi mentaga janmit hadu bangin dai syambiang bepila syai kesi kublei pi baro. Benefit due to slab rate reduction in such